Namaste. Para nong shong shnong ba iet. Kajing kun persya jong kari ya kajing pangklam corona kadang ya syakmat agarukom kabating ba. Kajing ai kublay baro kalet sya kajing dan ladi bat kajing ai tilot jong baro iway pe iway na pi. Ka India kalala banyada na kajing Shatland shop kabating hakane kajing pang coronavirus. Pele kendo shibun kijing banyada ya ladi bat ya kari baro kaway. Ngas ngotu ya kijing kibabun kiba pilai hap banya kendo. Don ki bamat jing akabam ki weipat akalet kawan bat don ki weipat ki bahap bansa sejngai na ki bahieng hasem pilale igi kamram jong pi kum ushipai ubakit khia na ka benta kari baro kawai kane ka pen ka jing klan jongi ka bala shatru hagariti senshar kari kum bala tho we the people of India lani ngi kinong India kane ka bor jong ka jing trelang bat ka jing shim yagi senjam da ki brieu kalongkum kadak ban pen ya kajing ai burom jongi ya Dr. Baba Sahib Ambedkar akalingku sngi jong u. Kajing jong Baba Sahib Ambedkar ka ai jing kermen yangi bangin ya khun bet ya kinu kijing da kajing treshitom bat kajing kut jing mut. Naga benta kari bro kawai akan mau burom ya Baba Sahib Ambedkar. Paralog kane gadai kapor jong kitamasa beper akaleng ki benta jong kari. Kabai sakhi Pohela Baishak, Putandu, Bohak Bihu, rengkat ru bagatamasa vishu kabalong kom gajing rakies nem thamai, jong ki jela beper. Karukom rakie jong ki brieu yakini ki tamasa daga baki shongkhop hayeng, hakane gajing kang shnong, daga babut ru yaki kendon, kalong ke bangi day ban ai jing yaro. Kermen bahakane gajing rakie ya usnam thamai pinyo gajing kot jingkhia bapura. Paralog, menta pilatip ya ki jingja hakeleng kiri ke pertai na kadaw jong kene ke klam coronavirus. Baro na pi, pelalong kum kinong shim benta, bat ru kum kinong sakhi ya kerukom ba ke India, kala shim ya ki senjam bantek lakam, ya ke jing sapriang jong kene ke jingpang coronavirus, akabayan nujor bat kiway pat kiri ke pertai. Ngilas dang ban pej benya bat examen ya ki brie ki bawan na kiway kiri, ki baladon kani ka jingpang wat hashwa bandon kino ki bayo ya kani ka jingpang ha India. Wat hashwa ba ki brieu kin yo ka jingpang ki dangdon tang shispa ngut ngila pentikna ba ki brieu ki bawan na ki wei ki jaka ki dai bet pansyong kerpang hayeng na kabentak hat sausngi. Habon teli ki jaka lakhang ye ki yo bat ki mall ki jaka le snobha ne ki club bat ki gym. Paralog Hagapo mengidang don tang sanspa sanpungut ki brie ki bayo ya ka jingpang coronavirus ke India kala shimi karai ke beting bakata galong ban kangshnong hado ap weisngi. Ka India kam shimla ap bakane ka jingpang kan yo ban sapriang ene kala shim ya ka sinjam ke babyang tam ban yakhun ya ka hashwa bakan sedang ban ki khle. Paralog kane kam longkum ka wei naki bor jong ka jing bat kamlong ka badai banyan nujor bat ki wei kiri ka pertai. Hendrai ka daipat ka jing shisha baladang iya nujor ya ka jing don jung ki brie ki bayo ka jing pang coronavirus bat ki wei pat kiri ki bahe bat klan ka pen pa ka India kanang kambiang. Bun na kiri ka pertai kidang long kumbalong ka India shibnai shiteng menshwa. Hendrai minta ka jing don jung ki brie ki bayo ka jing pang ka long apusan hado lai pausha banya ke India. Kalong ke basngausi haduk kata-kata badaki hajar ngot ki brieu ila du no ke jing hakitu kiri. Lada ke India kam shimla shim ki sinjam ki babyang bat baskem kari jongi ru kanom ya per bat ki weipat kiri. Hendrai lemba ki jing yo jongi hakini ki kendiat sngi baladap ka pen baka lenti bala shim da mangi kum kari kam shim bakla. Kajing penya jengai ni iwei bat kajing kang shnong kalong ka ba ai jing mento shibun baha yakari. Lada pipet yaka nakaliang ka yo kot kala ban bakalong ka ba du nong haduk kata-kata Hendrai ka ba kongsan yang menta kalong kajing jeng iwei ibriu hakari. Menta ka pertai baro ka wei ka ro ke India bakalaya chakmat wat hakajing bom da biang tan ki jing don kam. Ki sorka jala kila shim ya ke jingkit kli ka bapura par kila shim khia
bat pej bania baro apsau kenta hakabaya dei bat kene ke jingpang. Parlok ba iet wat hapadeng kini ki jing persya ka jingpang klam corona kadang yai sapriang hakeleng kiri ka perthai. Ki start ka kot ka khia bat ka sorkar ki long ki berpikir baha. Ke India ru ka hap ban yat shkmat ban ye khun persya ya kene ke jingpang. Ngayai keren nagapor syakapor bat ki sorkar jela. Baro kila ai jingmut badai ban yai beteng ban khang shnong bon teli ki jela kila dep rai banang yai beteng ya ka jing khang shnong. Parolok daga pediang ya baro ki jing ai jingmut kombala rai ba ong dan yai beteng ban khang shnong hadu ka lai tarik ujemang. Kane kamut ba hadu ka lai tarik ujemang baro ki nong shong shnong ki hap ban shong bet hayeng. Haga negapor ngidei ban beteng ban bu ya ki kendon bala bata kombala jule baro shikata. Kajing kerpat jonga syabaro ki nong shong shnong kalong bandum ailat ban sepriang unia kunyang jingpang coronavirus hakanu kanu kerukom ru. Wala dadon makana tang iwei ru ibala yo pang hashnong hatau kalong shisha ke bakus lai baha. Balada inong pang lelei ikhlat kane kanang penkus lai shushu ya baro. Kumtangi dei ban long ki berpikir baha kamtam hakabaya dei bat ki jaka ki balakhi ke jingpang bat ki babun ki nongpang. Ngidei ban long ki bepet ngor baha ya kum ki tu ki jaka ki ba ka jingpang kalala ban sapriang. Ka jingmi jong ki jaka ka bajur ki brie ki ba yo pang kalong ka wei na ki ba baha na ka benta jongi kumno ban pelat ya kata. Na kata ka daw hakini ki tayo ban wan ka jinge khun jongi ya kane ka jingpang kanom kanang kam klan shu bat onang kam perking shu yaka. Naduk ka apho tarik uyayong on pej ya baro ki police station baro ki district bat ki jila ban pej hadu katno lapan trekam ya kane ka jingkhang shnong. Ngin sayo ki ki senjam bala shem bat kumno lale ban yada bat pelat na ka jing sapriang ka jingpang. Ki jaka ki balala ban bat ya ki kendon kenom long ki jaka ki ba ka jingpang kan sapriang. Begitu ki jaka ki bom long kum ki jaka ki ba ka jingpang kala ban sapriang on kampen junsur no ya ka let kawan kum hakaba sya ya ki ban let tiet jing tiet kata na duk apho tarik uyayong. Hendai kan mau ka ne ka jingpen junsur kawan ringkat ru bat ki kendon. Onom sya ban mi na ki yeng gisam lada lapen ken ya ki kendon jong ka jingkhang shnong on weng biang mardor ya ka jingpen junsur. Kum ta persang banum long ki bathumur bat le ki ki bakla. Lasai ke sengi ke sorka kan satau yi kendon hakabaya dei bat kene. Parolok daga babu akamat ya ki jinglong jingman jong ki para nong shong shnong ki baduk bakerdu la penjunsur khendiat ya ka pakhang shnong hakikat tu kat ni ki benta bala itu nadu arpo tarik uyayong. Kinong balas ngi bat kitu ki ba naga bainong sengiru ki long ki para shnong jonga. Kadai ka kamram ba hakmat jonga ban kampen sting ya ka jing jongki. Lingba ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana ka sorka kalele kat bala ban ai jingirap yaki. Ya ka jing jongki on sala man penbit pendiang on dala dep ban wanra kendon ki bathamai. Menta ka dei ka ayom ot ya ki jing thung ki batip kum ki rabi krop. Ka sorka pedeng bat ki sorka jela ki le kat bala ban kampen sting ya ka jing jongki nongram. Parolok kari kaladap labiang ka jing don ki dawai bat ki marbam. Ki jing ka jing sam bat jingkit ya ki marbam la jupen bet na kapor shigapor. Ngila kiuru ka liang ka jing penbiang ya ki jing don kam hakitnat ka kot ka khia. Au benai kala lingkot ngidon tang ka wei ka jaka ban le ya ki test na ka benta ka jingpang coronavirus menta ka sngi lala ban peli palat aspa alpo tuli kum kini ki jaka ban le test. Kat kum ki jingjia haperthai la ban yo ba naman ki shipau hajar ngot ki nongpang don kam kumba khatsan spa hadu khanru spa teli ki jingthia. Ha India menta ka sngi ngila dep ban penbiang palat shilak teli ki jingthia na ka benta ki nongpang. Om tangkat ne palat nru spa teli ki hospital labu ban sumar ya ki bayo pang ya ka jingpang COVID-19. Ya kini baro ondang penkiau ka badang yat kapor. Parolog mentaga sengi ke India kala banduna habun kiliang hendai nga kentu ya baro ki riu shampang ne ki scientist
ban tray na ka benta ka jing baha upai ban riau ha ka perthai ba ban shim me ka lingkor ban wat iki dawai da shin na ka benta ka jing pang coronavirus paralok tang ladangi long ki ba yaisha bat ibut iki kendon baro in sala ban job persha ya ka ni ka klam coronavirus da ka ni ka jinget jonga apa ni ka jing kershan jong pi lemba ki ni ki nyautali ki mat ka baningkong ban sumar ye ki riu teman hala yeng kam tam kitu ki bala don lupa ya ki jingpang ki dei ban long ki bahusiar bha ka baar wat pen khen ya ka jing batha bat om ya jan uwei na uwei pat ni ka social distancing bat ka pakhang shnong pendon kam tikna ya ki jing da khmat ni ki mas ka balai khnang ban kentieu ya ka bor ban le persha ai ka jingpang ha ka met ubrieu buat ya ki jing batha jong ka tanat ayush ministry di da ka ka bas ai ka basaw download ya ka aryuk ya situ app ban khanglat ya ka jing phriang jong ka jing pang covid-19 penslur ya ki weiru ban install ya ka ne ka app ka basan shim khya ya ki briu ki baduk ki badon hajan jong pi balada ki don kam bam sngo bha basa ya ki ka ban rieu sngo lem ya ki para ba ya trailang bat pi wat nom be kam ya ki ka ba nyau da burom ya ki tu ki ba mi shakmat bat ki ba ya khon ya ka ne ka jingpang kom ki doctor ki nurse ki nong pen khut ki pulet ka ba phra da but I kendon jong ka jing khang shnong da ka men siem bas kem ba wat pen khen ya ka jing khang shnong hadu ka lai trik ujamang shong bet ha ka nu ka jaka ba pidon bat wat shep tieng ba khandai baro nangi ngin pen em ya kari bat ngilong lada ngilong ki ba pikir da ka ne ka jing kermen an pen kut no ka ne ka jing kren jonga बहुत बहुत धन्यवाद